jop put ka club Al Nassr bad ka club PSG ha ka jinglehkai jong ka Champion League. Khublei phi ki paralok ban sngewtynnat ban peit bad ban kyrshan na ka por sha ka por, sngewbha ban share bad like bad subscribe ïa kane ka channel. Haba phai ha ka jinglehkai jong ka Champion League hapdeng ka Liverpool pyrshah ka Atletico Madrid. Ka Atletico Madrid ka la lim noh ha khmat Liverpool da 3 gol la 2 gol. Ki lai gol jong ka club Liverpool la thep da u Robertson ha ka minit kaba 4 bad u Mohamed Salah ha ka minit kaba 6 bad u Van Dijk ha ka minit kaba 92. Bad ki ar gol jong ka Atletico Madrid la thep da u M Llorente baroh ar gol. Kata ha ka minit kaba 45+ bad ha ka minit kaba 81. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong ka Slovakia pyrshah ïa ka Bordeaux, kine ki la kheit noh da mar 2 gol. Bad ki ar gol jong ka Slavia la thep da u M Boji baroh ar gol. Bad ki ar gol jong ka Bordeaux la thep da u D Bazi ha ka minit kaba 78 bad u S Fet ha ka minit kaba 90. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong ka Paris Saint-Germain pyrshah ka Atalanta, ka Paris Saint-Germain ka la pynlim noh da 4 gol la 0 ïa ka Atalanta. Bad kine ki saw gol jong ka Paris Saint-Germain la thep u Marquinhos ha ka minit kaba 3, Kvaratskhelia ha ka minit kaba 39, bad u Mendes ha ka minit kaba 51, bad u G Ramos ha ka minit kaba 91+1. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong ka Bayern Munich pyrshah ka Chelsea, ka Chelsea ka la lim noh da 3 gol la 1 gol. Bad ki lai gol jong ka Bayern Munich la thep da u Chalobah ha ka minit kaba 20, bad u Harry Kane ar gol, kata ha ka minit kaba 27 bad ha ka minit kaba 63. Bad ki shi gol jong ka Chelsea la thep da u Cole Palmer ha ka minit kaba 27. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong Ajax pyrshah ka Inter Milan, ka Inter Milan ka la pynlim noh da 2 gol la 0 ïa ka club Al Ajax. Kine ki ar gol jong ka Inter Milan la thep da u M Thuram ha ka minit kaba 42 bad ha ka minit kaba 47. Kumjuh ha ka jinglehkai jong ka Olympiacos pyrshah ïa ka Pacos, ki la kheit noh khlem don mano mano ba lah ban thep gol. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong ka AFC Champion League, ka Al Muharraq ka la jop ka put ïa ka Al Wehdat da 4 la 0 gol. Bad haba phai ha ka jinglehkai jong ka club Al Nassr pyrshah ïa ka FC Esteghlal, ka club Al Nassr ka la jop ka put da 5 gol la 0. Bad haba phai ha ka jinglehkai ka club India ha ka AFC Champion League, kata ka dei ka FC Goa, ka la lim noh ha khmat jong ka Al Saura SC da 2 gol la 0. Khublei shibun ba phi la pynlut por ha kane ka channel jong nga, bad ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.